Haduk mentah ni syak yok sengau ya gari kasi laju khat da gari snam unyi ukang. Sengau syirkai phala da ya kano gari on khat da kata ka kerteng. Henry ka nega kerteng ka kup ka pong ha ka jat ben riu ha gari kasi jongi naduk ki long shwa man shwa ki kpa temen jongi ki blalait no nang ne nasla jo ka khendau. Bat na ka ei ka dau baka ne ka kerteng ka kup ka pong ha ka ri baka jat ben riu jongi kata ka ri snam unyi ukang. Lese bon na pi pimtip balai balakhat kumne ya ka ri khasi jongi. Kumta ha ka ne ka video khnang banye yo jingmut lang khnang banye tip ya ka jingmut jongka ngan wanra lingkat halor ka ne ka jingmut jongka ri snam kat kum ka bangalawat bat ngalasyam ya ka jingmut jongka na ki jingtho jongki long shwa man shwa jongi. Naka ka daw ka bapenlong banjar ya ka jat ben riu lana ya ka ri khasi da ka ri snam rengkat ki daong ru ka ri snam unyi ukong. Sngap mentah ha kene ka video ngan patai lingkan syapang kata ka jing sya khwat ri snam. Kat kum ka jing batai na ki jing tho ki yathu. Nadu mendang kentong ka purthai ha ka ri nyau trap nyau skum na pne ka ri tip riu tip blai pateng la pateng lami kirang bagi thai badap jing it bater siang ya kari bagajai ben riu ka jing it ri ka jongki kala tersiang haki titsnam jongki la phliu dam man daga nam nela ka nam it ri ka bom tho bria ka bom jukla ka bom jushekla ba la ong kim khain ban phai la ka jing im ne jing suk shimet ha ka duan ka jing suk na ka benta la ka ri. Hakari bat ka jat ben riu kari ka jing suk bat ka jing man pha jong ki briu hi te namar la ka kur ka jat ka shnong ka thau kine ki long shwa ban yada ya la ka ri bat ka jat ben riu ki yeng da ka sti ka wai bandaru ya ka hok bat ka riti jong ka jat ben riu ka ri khasi namar umandar shisngi upet jaudut yau jangau jathang balung jong ka ri khasi uri ban yu ku jat hak khendau jong ka ri khasi Henry haki khap ki babon enda haba ula dap pura kata ka bor banye tenju bor ula shlan banyo iben ya ki ne ki lomba thiang jongari khasi hakum ki ne ki khap ki khun chinrang ka wat kasti jongari guhnyo trap ki yeng banyada yala kari bat ya kani hamadan thma ki the khwat yala ka snam hashadam bait ka mairam au kilapen her men sim khaddu yawai yala ka jong ka jing em naka benta ka ri ba ka jat ban riu ki the yala ka snam naka benta ka pateng ka jongi la ban ong kim salia wat ban yayam bat phila ban kan mau yi ki nong yale ki ba shir khai jong ka jat ban riu ki bla len la de bat pha yala ka jong ka jing em us em tirap sing bat kyang nang ba ka phan nong la ki wei ki bla pha yala ka jong ka jing em rengkat ru ki wei pat ki rangba jong ajak ben riu kumta kasnam ka jongki ka hwat ha ka meram au ban pen her man sim khaddu tang na ka benta ban yo ye kala wei jongki khon ki kti u nyo tram ho at kene ka de ka ri snam ki kni ki kpa jongi bun ba ki dak ki shin kim pau shinashu khambun ki bala penja dam no na ki bor jong ka maryang bar ki wei manoken ke jingkeli kalong ban yeng ban keren yaki kam slur jong unyi ukong jongi hage por balaleng ka jabing briul ese kamla ban tingkai pateng la pateng ye ka khana ye thu pateng nadu hendai henthai syapang ki klawat kari kherdong kredit idan hangne hangtai halom hawa ha klaw ha betam ha krem ha kro kita ki dak kishin barang shibit ne nen bat ban pen i ya kata ka jing idri ki long shwa namar kata ki riu idri ki ti baduriap ya ka menwei ka menor ban kan siupat nak pep hasaudong kari ya ki rangkan sai ki tesoti ki khla ka wai bar ki sim ki kmi jong kari bar ka jat ben riu khasi khnang bar ka jat ben riu kan long ka baklan bar ka bayatli kumbalong ha ki por menshwa ki dei ki sim ki bayale ki bamjur ha bor ki bom raha tingka ban yale ban yeng yada ya kari bagajat ben riu naka kti jong ginong wei parlok dei halor kene ka benta baya ka jat ben riu jongi
lakwat kerteng dakata kari snam namar naga benta kari berkejak benriu kilong shwa man shwa ki apartment kim salia ban hait kesnam ban pai laga jong jing em hapdeng gameram au naga benta ka lawe ki khon ki ti hadin dai kata ka benta ka basyakwat kari snam unyi ukang Publishable.